Ki Public Sector Bank ha ka ri ki la ïoh lum palat 1.3 lak klur tyngka na ka jinglum ram ha ki san snem, la ïathuh ka Myntri ka tnat pla tyngka ka Nirmala Sitharaman ha ka Lok Sabha. U Myntri ka tnat Information and Broadcasting ka Sorkar Pdeng, u Anurag Singh Thakur, hynnin ka sngi u la ban jur ba ka sorkar u Narendra Modi kan ym ailad ïa ki kam pyntriem ban suh thied ha ka ri. Ka ïing dorbar thaw aiñ ka Bihar ka la sakhi ïa ka jinghuri hura na ka daw jong ka jingjia ba sngewsih ba la tip ruh kum ka Hooch tragedy, bad ruh ïa ka jingai pisa sngewlem sha ki bahaïing jong kito kiba la khlad noh. Ki kynhun ka liang pyrshah ki la pyrta shla pyrshah ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Nitish Kumar, bad ki la ïamih ruh shabar ka ïing. Ban ai jingpynshai paidbah halor ka jingkongsan jong u krai, ka tnat ka rep ka riang lashai ka sngi kan pynlong ïa ka tamasa Millet Food Festival ha Parliament na ka bynta ki dkhot baroh. La rakhe ïa ka sngi ïoh laitluid ka Goa ba 61 mynta ka sngi. Ka President ka ri ka Droupadi Murmu, u Vice President u Jagdeep Dhankhar, bad u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi ki la ai khublei ïa ki nongshong shnong ka ri, khamtam ïa ki nong Goa.